ban solingo hangni por kamta baleng asdan daga jing peni thu yala die lana pilas ngap ba pai ba ya ka jing peni thu ka jonga ngan tharai phenno marta tien shu ya kai ka nongrim jong voice of the people party nga peni thu el die pai ba namar don negri ski pai ba o ke blas dangru banru ngakiyeng kisem ban pen stu ban pen thame bar ban yalam bakla eki pai ba nong snong om tangkas molai konsensi andre eki wei patru ki konsensi banong balana picit ya ka voice of the people party hang bine bakane election MDC ka mamta on the grashong ate po district council kyong ba ka VP kan sa penkla ya korkom aijat nak ba aijat kime sa ka aijat kpa pai ba bang ko abanong ngani por ka mamta hagani kti ka jonga kadan kane kamak traikam lani ka manifesto to the voice of the people party pai ba balana piyan pipuli ya ka wei pa ka wei kamat to the voice of the people party ha bine ba kane MDC election ka mamta pai ba penomlap ba ka party kong bala ka poi sa bor ban form ya ka easy hangtay po district council o bangin penkelano ya kataka rukom aijat pai ba katakam dei hapo kanongrim jong voice of the people party ngako aban wara pai ba namar kham tamay ni ski ke bamenta ngalingwo ko mga naong mene po nong ston ngonga nakaliang ka jonga ngalas go thai pansam ngongi tagiway par political party lanapin dangdang nakaway par kamat par ka issue banyakran par ka voice of the people party to say se hangni kinti ka bamenta henry lakad no pautli ki election pai ba sujat sijat kpa pai ba bat ya katau pai ba ulah depan kentan henry kini par kisdang ban pen KM biang ban ngai scam pai ba hangni kinti ka bamenta ngai scam ko pai ba nong snong molai udah pai ba bolpat ya katanam ban ka kerdan kom kita kinong molai ki bastan ban ngai scam pai ba ngien no mailan ban ngin nom sya rong ban ngin nom sya pentami ha kita ki bar persang ban penbiet ban pentami nang kita jonga pat jongpi ngai ka cukup lai ni kamiet kamamta nang kita sogdor iba elma remanwar iba pnia ikani ka jingilang ubadai ruwai naki taki ki balapan ya ka tiket na ka voice of the people party andai dia breu bapat ya ka nongrim kom ba ka party kelong mano phila pan ya kata tiket ka hok ka jongpi andai pihapan pliang ya karai jong ka party apa ka benset how no lene ka no ka breu bar ka sokmen boy dangdan ringkat bangi bar ka voice of the people party bar ipniat ya kini kejilang hak ni ka janmiet ka bamanta ngaru ka cukup lay hak ni por ka bamanta ya Dr. Ricky AJ Sington Emily Bait jonga bat jong pi pai ba bar ngai scam klam artatien ngi kum kita ke bla GE pai ba ida so sarang banyo ni UMP ujong pi bamenta UMP ubadan ya ka jingkat kli bar UMP ubadan ya ka mensim ban syakri yang abale pi upai ba bangaru ka cukup lai kamtam hagani ka por nak menta ukertang jongi ukertang jong voice of the people party uba Edison Karunul usamna pai ba ubla biang ka kerta ubla i baru berang-biang ban kep ya kae keson jogari berkecat dan riu pai ba bangai scam klebar tetien kamolai konsumsi riu por kamamta kan ai sesin ya ka jingjop ka badan buron om tang yunus samaran ba Hari kamtam nak ka voice of the people party pai ba bar ka jingjop jong voice of the people party kamdai ka jingjop tang jong iba Edison Karunul kamdai ka jingjop tang jong voice of the people party andai pai ba ngem dai ban klet kadai ka jingjop ka jonga pa ka jongpi kinong kersan jong voice of the people party bar ngai scam pai ba soisien pat ngin yang ranba kom ka snong molai wat apreng sibon kijing wet bat sibon kijing pinwet bat sibon ki eriong ki erget pai ba ki ba persang ban pentot ya ka jinga lenti jongi kom ka voice of the people party bat ngamar tien ne ketika mamata pai ba ka snong molai haringkan lembar kiwai parki konsensi kan ayu namjob ubabuntam soisien pat hagani ka kinti ka bamenta papa o ngiwan ka jongpi pada ngako mo amale jongpi ngasobrang kumlay simon nadu ka mensiem ka jonga pada haswa jong arpulai pada ngangadai tangkum mapi pada pada ubayang hantu
bat hadu mentah mene pai ba ngadang sim ya ladi tan ko muwei na ki pai ba ngam so ya ladi banong bang ladon na ta kekerdan buat la na pila pisong yang apa ba anta andai ngam so bang ladon na ta kekerdan banong bang ngam don ke cingi dai so bat pai ba ngam don kata kekerdan banong ba ngam long so ba dia bat pai ba andai ngasomo pai ba ya kata kekerdan ke ba pila ai nga pai ba kam dai kekerdan nga bangin so bahe kam dai kekerdan bangin penokam bakla pai ba mereka kerdan ke babila yang apa dah mereka kerdan kabangan syakriho nak tajong pi pai ba no mulai bat nam takari bat kecat ben riu hi baru hoi pai ba kublai sibun bat kamtan pai ba kamtan hawi dei bekani election ke bamanta pai ba o nglayo balek siki bubun kitaka la kalau nang tena trong ka bai thon sedu sapo ndai ba ka kindriang nang tena trong pai ba kanang poi sapo kata kanang kenriang bahkan nuksa kabah kamat kini kenti kabah mentapai ba namar ka cikenriang juga sorgar pai ba bakal ngam bakal hiar wat hadu ke district council pai ba ke jersey aja ke bangsa hapo district council kalau ke bejur hadu kata ta kasong kemen pai ba ndai baong ke voice of the people party ndai pai ba hakini kisimanai ke beleno ka CAG lani kata ke Controller Auditor General of India pai ba kalau ayah lightly report kai ke CAG ke constitutional body pai ba mendai bathau mano mendai bathau ke sarkar mendai bathau manga baropi mendai kata ke body ke bami bai na ke riti sensar jong ri India pai ba bar ke kamram jong CAG kalong ban pet ba kanu ke bade ke pisa jong pai ba la kalong ke buan na po sarkar kami lani nak sarkar jela pai ba kapisa ka jong pai ba dei ban menteri kam hok ya kan katari ke kamram jong ke CAG pai ba ka CAG kalau ai lightly ki report pai ba ha ka dei bat ka ke district council ke jong bat ke jong pi ka ba peni ba ka jersey jong bangsa bampong ke jur hadu kata ta hang te po district council ka report ka beringkong ba ka CAG kalau ai pai ba kata ke jingbam lak ban ai jingken kita ki MDC ya ki po lak pai ba ka belayat ling ba ka ti ki ban penpoi so pai ba ban habakem lak ban ai ke jingken pai ba ngila so thu sano kale kata ke pisang ba ka report ke bar ba ka CG kala ong ba dongkam ban wen kam mardor ya kita ki riu pu arnen riu pu lainut pai ba ki ba ka KGDC kala thungkam bean pai ba kala thungkam bean bara kuat benong kebat jong pi report mangta baka district council hadu menta menne kamdon ye ka polisi thungkam pai ba kamdon ye recruitment policy badle na tara pai ba phem julak apo kot khubor ban advertise balakam apo ki district council la chuthum bean kat bamon da kita ki MDC kat kom ga jingmon ga tuki la chuthum kat bamon la kalong ya kalok ya ki kon ki ki parlok la ni kinong kerjaan ki ki pai ba thung bean kat bamon ane ka voice of the people party kong la dau pai ba open kop hangi ka bor pai ba ngen wanra hagre ki kinti ka bangta ya kata ka polisi thungkam hapo ka district council ka banlong habashai pai ba kata ka thong to voice of the people party bak ka balai pai ba ka report jo ka CG ka balai ka report jo ka CG ka pani bak ka sei madan ya kata ki po klur ki belami nang tay na po district council ka belami na CM ka belami na taki EM ka belami na taki MDC bak ka belaya ka pisa ka beri po klur sya kita ki kontraktor bak subkontrak pai ba ban pentrei ya kita ki building na district council ki belakot taki po klur bat ha ka ju ka por pai ba ka soleran kalau nam ta jong pi ki pai ba nong molan namana ka pisa ka beri po klur pai ba lamamru bantai ia kata ke resort jong ke district council hapo put sam jong snong molan hang ti apo jingking kalong lani lenti rim pai ba ngai scam ni ki ba song ni dong kathan bon preng jong ing lapoi ban pet ban let sati po jingking kalong lani lenti rim hadin bakalami ki RTI hapo ke kot kubor hadin malami kani ke report pai ba nya dalah jong ki khmat ngala hiar sati po jingking kalong balenti rim ban pet ia kata ke resort pai ba kabala daki folklore la penut pai ba on nang lapoi hang thi ban ngai scam bon ateng jong pipi lapoi on nang lapoi ngapet
ia kata ke jingtai pai ba ani klem i yaha pai ba kata ke jingtai nek pongklur nek kata ke jingtai tak resort klem yaha bat om kata om pala ban pendek ia kata ke jingtai bat om ikot la dep hiru kata ke jingtai pai ba kata ke bamsak bampong kabaran hangti Habot District Council bat nganget pai ba pin ai ia ke jingsian ia voice of the people party bat kamaulai kan lambiang selisian nakmat pai ba ban ayu nam job uba buntam na barok di konstituensi hakne ke kenti ka pementa pada ong mene ngene kertang din pada ong tose na preng jonga ba jong piang ni ibun ki kon samla ke stan sedang menuat RTI hagi bubun ki kam habine ba sarkar pin salap lut pada wat ki RTI barang ong ne por ke pementaru to wat ke RTI Habot District Council hakini Rius nem pada wat ke RTI kat notally ki trading license baka district council kala pada hang ta pin sai kata ke jing jaj benriu ke joki pin sai pada oh bak ta ki MDC kam tam la poi biang election nenta ki one show pai ba badong oh ngiru ngide ki bak ke jaj benriu oh ki kili ya ka voice of the people party badong baka voice of the people party ke sultan maka ka ba ke gari baka jaj benriu kyong peni kai ba kelale kai baka VP kelale oh pai ba ngilale sibun pai